ai nguyo blay na kabanda kini kapor kaba koridor kaba kintang bat nga kublay yefi iway pa iway kiba iit ki jong utray kiba ped kiba yoi ya kini ka video kini kapor kabanta kampira kanu ka jaka kaba pidan inget skamba ka jingdon kaba pla ka jong umunsim ba kuo jong ublay kadon hangda hadin ka jingya kendo jongki kat tu kat ni ki pastor bat ki nong yalam jongki kenhun balang ki paper hakani ka nong ba jongi ka nong ba shlong nilaya menjur lang ban penlong ya ka jing duai sha jinget hakani ka sandi ka banwan ka khat riu trek jongni ubnai nadu ka por prabajimen step hadu ka por sawaji janmet kani kadi ka jing duai sha jinget jong ka jat benriu khasi penar hakabri jong uhenyo trep ngas ngudeiru ban mention kumni kat bangidang kren ru ka dong ka bor ka baflahang ta ngidon riu tuliki district hakabri jong uhenyo trep ngidon ya ka east giantia ka baka ka headquarter ka jong ka kadi ka kli riat ngidon ya ka west giant hills district Jawai, West Khasi Hills District, Kanong Stone kum ka headquarter, ka Southwest Khasi Hills District, ka headquarter ka Mau Kurwat, ka Riboy District, ka headquarter ka Nongpo, but ka East Khasi Hills District, ka headquarter jong ka Kalonghang ni Shlong, ka Badeiru ka Nongba, jong ka state ka jongi Meghalaya. Kani ka jing duai ka bangin penlong na kani ka sngi ngin penlong halaki jong kiye namar bakadon kani ka lockdown compare pidon khndiat halaying hendra yangin yaine ha ka jing duai ngin ai ka por ka babhatam ka jongi show play namar bangi denget scam bah ka jing duai kandon ka jing trei ka bafla ka jong play ban pen ban pelaj ban pen kia ru ya kani kari ke jonge daga bor ke jong uhi hachwa bangin sa ya chaprang susu ngakwa ban pen puli kini ki kentin ka kitab jong joel hakelenong ka baar ngan puli kat tu kan netli ki dekhat topot ia ka ransing hasayan pen kentang ia ka jingsha jenget khot lang ya ka jingeseng ka bakerpang ong ka negatin ka jongublay lakum taruwat mentahi ong utrai pai hangadala ka donut baro badaka jingsha jinget yam dakabayam snowsi kani ka dika jingkhot ka jongublay ya ki runget baro hakabri jong henyo trap hapdeng juga ni ka namsniu hapdeng juga ni ka coronavirus kabala pensyap tieng ia ki babon hakani kan nongba ka jongi haka jela ka jongi hari India bada ka perthai shitlop batokat ia la ka donut te om ye ki jankop panshu blay jong pi naba ulong uba ia bat uba isn lem uba suki ban bitar uba kenrei haka jingisnei bat uba kelaka bamet na ka jingpen sniu uta udai ublay jongi kani ka dekat ka bakat nyo hang ni ka khot kham kerpang ya kinong yalam ya ki pastor bat kinong syarai ya ki balang bat ki kenhun ki bafair ai bekiling dok ki syakri utrai kin yam hapdeng ke kerdap bat hakaduan bato kinong to isnei la ki brio atrai balai kini ya ong hapdeng ki jat benriu banget blay hanu blay jongki ar chronicle hakalenong ka ban nyo ka dekat ka bakat sa ka bible kong la ki briu ka jonga ya ki bala khot da ka kerteng ka jonga kin penrit yalade kin duai kin wat ya ka khmat ka jonga bat kin paino na kilenti ki babamman jongki dengan snow na beneng ongu play bat ngan penkia ia kari ke jongki ngan mapru ia ki pop ke jongki ong utrai
ublay jongi kanika dikaktian kaba shisha na kanika ktien kaba kaktian ke jong ublay halor jingini ki jingkular ke jong utrai yang ini wan lang kajing rumai sam kaba shispa lai pulai kaong katnu kalong kaba bhabat kaba itunat haba ki para ki wan lang hakabiyaso kaway kalong kum kajing sle kaba kordor kaba tuot hakakli kajong ulingdo aran kaba tuot hadu ki rimyang ki jan ki jongo kalong kum ka umjer jongu herman hangtaken ukular utrai ban hukum ye ka jingkerku nganget scam bau play unyo sngo ye ka jingdwai je ka jat penriu habakan wa ya uda ka dok not baro ban un kerku yangi baka jingkerku ka bakrautam ndai tang ba un pelat yangi na kanika coronavirus henrei un ai yau labba bakadu hakini gisngi ke bamenta kandon ka end times revival ban pen ki yau jing tong ubalong yau jing tong ubaswai ban pen klan ye fi barianga ban pen kre ye kapalang bakan ye sham kum kan nong let kurem kabam sti kabam luwat bat kabadon buram pen ban ye sham badu nong let kurem makaturoi kabakado bat ka revival kan ja alegine wan lang compare na kanu ka kanhun balang pilong pidan kom ka way kamet ka jongu Chris alengini wan lang ban ngin duai ngin wat ya ka khmat ka jongu trai sachisen prabaji step hadu saubaji janmien hagani ka sunday ka banwan ka khatn riu terek ka de ka jing duai sha jinget jong ka jat ben riu khasipnar hakabri jongu henyo trap bangin duai ru kirpang na kabanta chief minister in duai na kabanta kinong sunshar baro in duai na kabanta ka government jong ka jila ka jongi Meghalaya bau play un ai hakiya ka jingsta bakinom shimya ka nuga decision ka babakla namar katakan penjenjar yo patba upat lang haka state hi baro kaway ublay un kerku bat un yarap yafi pin duai lagi juga ye bat saya sian ngakwa ban ong biang sngop happen tip shangi shakani ka channel bapi ya shimbenta na ke district ke bafair na ke jaka ke bafair kum ka wei ka kenhon ka wei ka jai penriung ila yeng lang ban duai hakmat jungu play bau play un kirku ye ka jai penriung ka jongi bat un penkhia ye karu aga keteng ketemu Jesus Christ amen